Ki seng bhalang na South West Khasi Hills hapoh ka lama jong ka CoMSO ki la snoh kti lang ïa ka jingteh lama ïong ban dawa na ka sorkar pdeng ba kan pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit ha ka jylla. Ha katei ka jingteh lama ïong baroh ki seng bhalang ki la pyntylli lang ïa ka sur ba ka sorkar jylla ka dei ban ïakhun bor bah ban pynurlong noh ïa ka ILP ha ka jylla ban ïada na ka jingwan rung ki mynder. Mynta sa shisien biang ban ïakhih ban leh kane ka black flag protesting, ban tah pyndeng lama ïong ha kali, ban tah lama, ïa ki lama ïong ha ki dukan bad ha ki bynta, kino kino ki bynta kiba ngi donkam. Kum shi bynta ban pynkhih im biang ïa ka jingïakhih ILP jong ngi. La shi snem tam tang ngi la ïakhih ILP. Bad haduh mynta dang slem haduh katta katta ban bishar bniah. Ngi sngew ban buh ka jingkylli shisien pat mynta ïa ka sorkar India. Haduh katno sla, katno spah sla kita ki aiñ ILP ha Meghalaya. Kat haduh ka shim por, haduh mynta ym pat lah ban pynbeit. Namar ka sorkar India ka ong ba ïa ka ILP ha Meghalaya yn dang bishar. Yn dang bishar. Haduh mynta ruh yn dang bishar. Ki 60 ngut ki MLA jong ka sorkar Meghalaya jong ngi ki la pass ïa ka resolution la jan dap shi snem mynta. Hynrei ka sorkar India kan dang bishar ïa kita ruh. Te ngi i ba kata ka aiñ ban ai ILP ha Meghalaya jong ngi ka jrong haduh katta katta. Ban peit ha Manipur tang kato ka dei bnai la ai ILP. Te kane ka jingleh jong sorkar India sa ka dei tang kumno ban pynthanda ïa ki paidbah, ban pynjai jai ïa ki paidbah ba ngin ym ïakhih than ïa kane ka ILP. Hynrei ka jingmut ba sngewdei jong sorkar India ka long lehse ban ym ai syndon ka ILP ha Meghalaya. Mynta na ka liang jong ngi seng bhalang sa shisien, wat la ngi ïohi ba ki MLA jong ka sorkar Meghalaya ki la pass ka resolution. Ngi kwah ban phah kane ka message sha ka sorkar Meghalaya ruh ba ym dei ban pynjai jai ïa ngi ki paidbah jong ka Meghalaya da kaba pass tang ïa ka resolution. Hynrei ngi kwah ba phin ïai ban jur ban pynbor ïa ka sorkar India ba kan ai noh ïa ka ILP hapoh jong ka Meghalaya. Namar ngi ïohi ba dei tang kane ka aiñ ILP kaba lah ban ïada ïa ki riti ki dustur, ïa ki jinglong trai jong ngi ki riewspah bad kumjuh ruh ban ïada ïa ngi ki riewspah na ka jingwan tlep jong ki pat jaitbynriew jong ka ri India. Kumta ngi ïai ban jur ïa ka sorkar Meghalaya ba ka dei ïa ka ban pynbor ïa ka sorkar India ba kan ai noh ïa ka ILP hangne ha jylla Meghalaya jong ngi kumba ka la leh ha Manipur. Kumta pat ki jingïakhih jong ngi mynta ngi la ban ong ngi dang sdang biang kane ka snem 2020. Kane ka long ka jingsdang mynta. Ngin sa ïoh ban teng biang ki jingïakhih jong ngi ha ka 4 tarik da kaba ngin shong khlaiñ mongor bad ïa kiwei kiwei pat ki jingïakhih ba ngin sa pynbna. Bad ngi dei kyrpad ruh ïa ki paidbah baroh jong ka Meghalaya ban ïashim bynta lang, ban ïasnoh kti lang bad ngi ki seng bhalang. Ngi donkam ïa phi ki paidbah. Ngi donkam ïa phi ki paidbah ban ïasnoh kti lang bad ngi. Namar ngi ngi ïa mih shakhmat. Ngi donkam ïa ka jingkyrshan ka jong phi. Wat shaniah tylli tang ha ngi ki seng bhalang. Ngi donkam ïa ka jingduwai, ka jingpyrkhat jong phi ki paidbah na ki ïing ki sem. Ngi donkam ïa ka jingïatylli ka jong phi ban ïa mih ruh shakhmat haba ngi pynbeit ïa ki program bapher bapher ban ïakhih na ka ILP. Ngi sdang ïa kine ki jingïakhih mynta ka sngi ka long ba ngin teh da ki lama ïong ha ki kali, ha ki kynroh, ha ki dukan bad kumjuh ruh ïa ki briew kiba don ka mynsiem na ka bynta ban kyrshan ïa ka ILP bad kumjuh ruh na ka bynta kiba pyrshah ïa ka CAA ba ngi la sngewbha eh ban kyrpad ïa kito ki riew paidbah ban shim bynta bad ngi ha kane ka sienjam kaba nyngkong eh jong une u snem 2020 na ka bynta ka jingdawa ILP bad kumjuh ruh na ka bynta ban ïakhih pyrshah ïa ka CAA. Kaba ar, na ka liang jong ka CoMSO hapoh jong South West, ngin nang pynlong shuh shuh ïa ka jingïakhih ban dawa ILP bad kumjuh ruh ban pyrshah ïa ka CAA. Kata ka long ha ka 4 tarik ngin pynlong ka jingïakhih da kaba ngi shong khlaiñ mongor. Ïa mynta ngam pat lah ban ai ka assurance la hangno ka jaka ba ngi la buh. Hynrei kan dei hi hangne hapoh jong ka Mawkyrwat. Ngi kwah ban pynsngew sha ka sorkar ba kane ka dei ka sien ba nyngkong jong u snem 2020 ha kaba ngin wah ïa ki lama ïong, ngin teh ïa ki lama ïong bad ha ka 4 tarik ngin nang pynlong shuh shuh ïa ki jingïakhih da kaba ngi shong khlaiñ mongor bad ngin pynpaw sha ka pyrthei.